This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Haga jingbu jingkeli jong Shillong miel ki pajba laki laklet ya jingdawa ILP kabala penbor ikin rupongot ki MLA kata ka khat khandai tarik no pra arajar khat khandai bikin ai ga jingmenjor ya ka resolution ILP hayeng dorbar thau an ka jilla la ban saki pat ba ka khat lai tarik ujliau arajar psan ka seng HYC kalami shakhamat bantur secretariat banle tawa ILP ka HYC kala lectur secretariat ringkat kumba arts pa angot ki khot pandawa na ka sarkar jilla ka badai ka sarkar ka bakrshan ya ka sarkar NDA bakadai ban pentrikam no ya ka ILP haga jingdon haga tega jaka ki khot ka HYC kala persang mansong kalan mangor jubor apdeng ka tega surok henrei na ka jingdon ki bor pulet ki blai kran ban penso thu iki kila sangye no ka jingsong kalan mangor henrei lala pat ban yo sngo pat ya ka jingdawa jam bat ka jing perta no ILP nores pat ngidawa ILP Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya